shibun ki Paralok baro te ha kane ka video ngan aya ki 𝗔𝗴𝗀 na ki kam 𝗔𝗶𝗀 da ka national bank namta ka agriculture but rural development 𝗬𝗶𝗶𝗴𝗲 ka khod online application p namta ki post jong ki office assistant ha ka group c bat kelas dat pansumit ya ki application form ko jong p kadai haduh ka 3 Oktober 2020 te Paralok ada pikwa aban tip ya ki post detail bakamnya pila aban page ya kane ke video haduh banda gon te namata kini ki post jong ki office attendant barok ki nombor ki post ki belaj ki don haduh chis pa pra post bat ki post ki belaj hamegalia ka don chi post bat ha karta ka pila na apply kadai ha karta ka bakat pra haduh life arts name karta bat namata ka relaxation namta ki 𝗔𝗀𝗀𝗃 kadai sans name namta ki OBC kadai lais name bat namta ki PWD bat ex serviceman kadai shi post name bat namta ka jinsiu ka ba khannya wajar arts pa 𝗬𝗶𝗀 haduh life sanajar aka shi benai bat namta ki 𝗘𝗺𝗽𝗃 ki shim ki bela pendap ya ka kelas dan pas na kano ka recognize board bat namta ka application fees namta ki 𝗔𝗀𝗀𝗃 PWBD bat ex service candidate kadai san ka bat namta ki wei kadai san spa bat namta ka selection process kadai lengba ka online test bat ka language proficiency test te kumno philam na apply namta ka 𝗬𝗶𝗶𝗃 Recruitment area sau namta ki post jong ki office attendant vacancy te Paralok ada pidon kamon bat ka 𝗘𝗺𝗽𝗃 philam na apply online lengba ka official website jong ka 𝗬𝗶𝗃𝗃 Recruitment portal na duk 3 Oktober haduh 3 Oktober 2020 bat kaling ban apply ngalabu a description jong kaneka video te Paralok ada pidon kino kipat ki 𝗬𝗶𝗵𝗹𝗀 ban komen ha kaneka video Khublei shibun